Ka meiieit Kusumawati, 80 snem ka rta, na Varanasi, Uttar Pradesh. Ka la buh baroh ha ka jingïalyngngoh ha kaba ka la phla ba la 65 snem kynthih ka la im tang da kaba bam da u shyiap. Na ka liang jong ka, ha ka por ba ka dang don 15 snem eiei, ka la suh kpoh bad ban pynjah ïa ka jingsuh ka la bam ïa u shyiap bad u maw. Bad naduh kata ka por ka la mlien syndon ban bam da u shyiap. Bun na ki bahaïing bad ki briew ba marjan ki la khuslai ïoh lehse ka don ka jingktah ban bam tang da u maw. Hynrei ha ka pat ka sngew khlaiñ pynban bad pynlong ïa ki bniat jong ka ba kin khlaiñ kat ban lah ban kthah ïa u maw uba eh bha ruh. Ha ka Daily Mail report, ka Vasti kum ka nongrep ka la ïathuh ba ka la im palat 65 snem da kaba bam da u shyiap bad ka tharai ruh ba kan ym don jingktah ei ei ïa ka met jong ka. Ka la ïathuh shuh shuh ruh ba kam pat ju don kano kano ka jingsuh kpoh ne ka jingpang ki bniat ne ka ktien. Ha ka Yahoo News ruh ka la ong ba kat kaba ka kynmaw kam pat ju leit peit doktor ne leit shim dawai ne ka la don kano kano ka jingpang. Dei lyngba ka jingbam jong ka da u shyiap ka la don ïa ka met kaba koit kaba khiah krap bha.